Trai te nga kwah ban kylli noh ïa kane ka resort WSJR Resort KL na kaba don ha ka shnong Nongspung ha West Khasi Hills. Kwah ban kylli noh ha ka 8 tarik ban long ka jaka sah ïa ki nongleit nongwan lane ki tourist, kino kino kiba donkam ki lah ban booking ïa kane. Ki kloi ban pdiang katkum ki kot ki sla ki jong ki kiba ngi donkam. Ki hap ban pynbiang ki ID proof lane ki resident kiba ki shong ki sah. Te naduh ka 8 tarik ki la lah ban leit ïa kane, ngin opening syndon noh ïa kane. Te kan don sa ka dancing competition ruh. Te yn sa wan ban kylli da u MLA MDC jong ka Nongstoiñ constituency, i Bah G Jiwalang mo. Khublei shibun Marit, ngi la ithuh bha, ithaw bha ïa i Marit K Lyngkhoi ba shong ba sah hangne hapoh Nongstoiñ. Ha kaba i la ïathuh mynta ba ha katei ka 8 tarik i mut ban plie ïa kane ka resort hangne na ka bynta ka jaka sah jong ki briew kiba wan hangne hapoh West Khasi Hills, khamtam ki tourist. Te ha katei ka sngi khnang ban pynshit pynshngaiñ ïa katei ka sngi plie, i la kwah ban pynlong ïa ka dancing competition na ka bynta ki khynnah samla bad ki paidbah jong kane ka thaiñ baroh kawei. Te ïa katei ka dancing competition ngi la ai beit da ka open to all dancing, ka dei ka freestyle. Bad ïa katei ka dancing competition ngin ai prize kaba nyngkong ka long 10,000, kaba ar ka long 5,000, kaba lai ka long 3,000 tyngka, bad kin don ruh ki consolation prize saw tylli mar mar 1,000 tyngka. Te na ka bynta ka bai rung kan long beit free. Bad na ka bynta ki nongïashim bynta ruh wat nym khuslai, na ka liang jong i Marit Malik jong ngi ruh in sa ai ka bam na ka bynta jong phi. Te ïa katei ka program ngin pynlong naduh ka por 10 baje mynstep ha ka 8 tarik jong mynta u bnai, ha kane ka juh kane ka ïing jong i Malik kaba don kane ka phyllaw kaba heh bha. Te ngi la pynkhreh shait shait mynta ban shna ïa ka stage bad ïa kine ki dara. Te kumta ngi ïawer ngi khot ïa phi. Hooid ngi la ïoh ki phone call kumba ngi la pynbna ha ki notice kylleng kylleng jong kane ka Ri Khasi. Kin wan ki nongshad jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia bad naduh Jaiñtia Hills, na Ri Bhoi, nangne na West, na East, na Eastern West, na South West. Bad kin don ruh ki nongshad kiban wan nangta napoh Assam, Guwahati, ka dep phone. Te ngin sa ïohi ha katei ka 8 tarik kin sa wan kitei ki nongshad ban ïashim bynta. Te ïa katei ka jingshad balei ngi leh khnang ïa kane ba ngin shim lang ïa baroh, khnang ba kine ki samla bad ki hep barit nangne napoh thaiñ West Khasi Hills lane nangne napoh Nongstoiñ kin ïohi kumno kiwei ki shad bad kumno kiwei ki rung ha ki DID lane kita Dance India Dance na ka bynta ka jingshad kaba heh duh hapoh ri India bad ki super dancer jong ka ri India bad kumta ter ter. Te ha katei ka sngi ngi ïawer ngi khot ïa phi ban ïashim bynta. Bad na ka bynta kane ka dancing competition, sngap bha kine ki khynnah samla. Ngi ngin shim ïa baroh kat kiba phi phone bad phin phah ïa ki video ha utei u number kiba ngi la ai ha phi ha ki notice. Bad ngin leh shuwa ïa ka audition. Namar ba lada ngin shim baroh ki don 200, 300 ngut ngim lah ban pyndep shi sngi. Te ngin hap ban shim da ka audition tang 30 ngut. Tang kiba tbit sha ki lah ban ïoh rung ha katei ka 8 tarik. Te katei ka last date ban leh da ka online audition. Ngin leh da ka online. Ngin sa select ma ngi kino kiban ïoh rung bad ha ka 30 tarik mynta u bnai April kan long ka last date ba phin submit ïa ki video, ïa ka kyrteng, ka jait, ka snem, ka shnong jong phi, ka jaka sah jong phi, phin submit ha utei u number 9363337538, ha utei u number. Khnang ba ngin ïoh ban select bad ha ka 2 tarik ngin sa ai ka result na ka bynta jong phi kaba hap ka sngi ba ar, ha ka 2 tarik. Te ngi ngeit bad ba ngi kyrmen skhem ba phi la sngewthuh. Ngan shu bynrap lem khyndiat na ka bynta i Marit ba ïa kane ngi buh khnang na ka bynta ki paidbah jong kane ka thaiñ jong ngi ba kin ïoh ïa kata ka jingshai lane ngin tip ka don kaei hangne hapoh kane ka Jaidohkroh ha ka shnong Nongspung. Te kane ka jaka ruh ka don harud kane ka ïing ka don harud jong ka surok National Highway kaba ïaid na Shillong hangne hapoh Nongstoiñ. Shillong Tura. Te shuwa ban poi hapoh Nongstoiñ ka don na Shillong hangne ka don 69 kilometer eiei na Shillong hangne hapoh kane ka jaka. Te hangne hapoh research. Te ha katei ka sngi ba kitei ki nongïashim bynta kin poi hapoh ka 10 baje khnang ba ngin ïoh ban shim ïa phi ïa ka registration. Ha katei ka 8 tarik 10 baje phi dei ban pynpoi hangne. Namar 10 baje, shuwa 10 baje. Namar 10 baje thik ngin sdang ïa ka program khnang ba ngin ïoh ban pyndep ha ka por kaba biang bad phi ruh phin ïoh leit phai ha ka por kaba biang. Te ngi ngeit ngi kyrmen skhem ba ha katei ka 8 tarik kan ïaid beit ka jait ryntih kane ka program jong i Marit bad ngin kitbok kitbiang ba kane ka research bad kane ka jaka bad ka kamai kajih jong i Marit K. Lyngkhoi ba ngi khot ïa baroh ngi tip ba i dei i Marit, ngi shait khot no Barit Khring nangne napoh Nongstoiñ mo, ngin sa tip mynta ha kane ka YouTube. Te khublei shibun na ka bynta jong phi Marit, khublei shibun ïa i Sir Rek nangne napoh Nongstoiñ ba ïarap ban pynbit pynbiang ïa kane ka program ha katei ka 8 tarik. Te ngi ïa khot ngi wer ïa phi ki paidbah nongwan peitkai ruh na kane ka thaiñ lah phi lah ban wan ha katei ka 8 tarik naduh ka por 10 baje ter ter haduh janmiet. Ha katei ka 8 tarik ka don ruh ka jingtem DJ da ki nongtem DJ ba pawnam kiba la leit kylleng kylleng. In sa wan i DJ Rek nangne napoh Nongstoiñ ba dei DJ ba la tem kylleng sawdong jong kane ka thaiñ Ri Khasi. Kumjuh ruh i Rebiri Lyngdoh i dei ba wan tem, i dang shu wan tem mynta taïew, mynta i dang don shapoh Arunachal Pradesh, ki la khot na ka bynta ka wan tem DJ ïa i Rebiri DJ Lyngdoh in sa wan tem ha katei ka sngi. Te ngi ngeit ba kan long kaba shongshit shongshngaiñ bad kan long ka program kaba seisoh bad kan long kawei ka lad ka lynti na ka bynta ban ki khynnah samla bad ki khun samla jong kane ka thaiñ kin shim ïa kane ka bynta ruh, kin peit ïa kane ka sap ka phong kaba ki don ki kine ki samla rangbah nangne napoh kane. Ha katei ka sngi te ngi kyrpad kein ïa kitu ki khynnah samla bad ki nongïashim bynta, wat lada phi la dep ai kyrteng, phi la dep ai video ha kitei ki number phone, lada jia bym shah jied ïa phi ban rung ha katei ka 8 tarik ruh wat sngew ei. Dang practice, dang pyrshang, wat nym duh jingkyrmen, phin sa ïoh lad ha kawei ka por. Te tang ba ine, khublei shibun.